Ka seng ki nongthung syntiew hapoh ka shatri kum ka Nongstoiñ Agri Horti Society, kumba ju leh man la u snem, mynta ka kynti ruh kan pynlong ïa ka jingïapyni nam ïa ki syntiew bapher bapher, bad ha kane ka sngi kan don ruh ka khusnam ïa ki nongjop ki bwan ha khmat bad kiwei kiwei. Ïa kata ka jingpyni nam yn pynlong ha Tea Farm Riangdo ha kine ki ar sngi lynter, kata ha ka 6 tarik bad 7 tarik u Jylliew 2024. La bthah ruh ïa ki nongïashim bynta ba kin wanrah ïa ki syntiew hapoh ka 12 baje nohphai sngi, khnang ba ki nongbishar kin lah ban pyndep ïa la ka kam. Bad ka khusnam ïa u nongjop ba wan nyngkong kan long 1000 tyngka. Kan don ruh kumjuh ïa kiba long ba ar bad ba lai ter ter. Bad ïa kane la pyntip lyngba u Richardson, Secretary ka Nongstoiñ Agri Horti Society. Agri Horticulture Society kan pynlong ïa ka flower show hapoh Riangdo ha ka 6 bad 7 tarik. Da ka jingïatreilang bad ryngkat bad ka office jong u District Horticulture Nongstoiñ, ngin pynlong ïa ka flower show ar sngi, kata ka mut ha ka 6 bad 7 tarik. Te la kyrpad ïa ki paidbah khamtam ïa kiba na thaiñ Riangdo ba kin wan shim bynta, namar ngi kwah ban promote ïa ki thaiñ shatei ruh na ka bynta ba kin rep ïa ki syntiew. Na ka liang jong ka society ka la pynbeit ba yn shah kumba 2 5 khra uwei u nongïashim bynta. Bad kan don ka bai rung ruh na ka bynta shi khra 10 tyngka. Te ïa kane ngin sdang, ngin pdiang ïa ki syntiew ha ka 6 tarik. Kito kiba mut ban wan ïashim bynta kin wan lypa ha ka 6 tarik hapoh ki 12 baje, khnang ba ngin ïoh ban pynbeit, khnang ba ki judges ruh kin ïoh ban judge ïa ki syntiew jong ki ha ka por ba biang. Te na ka bynta ki nongjop ruh ka don ka cash prize kaba ka society kan siew ïa ki 1000 ïa ki long nyngkong, 800 ïa ki second prize bad 500 ïa ki third prize. Ha kaba ïadei bad ka, kin don ruh ki consolation prize ïa katto katne ki syntiew, ïa kaba ka society ka la rai ban ai 200 marwei. Te na ka bynta ka leit ka wan jong ki baroh, ïa ka society kan siew ïa ka transportation katba lah na ka bynta jong ki. Te kane ka long shim kum ka jingpyntip na ka liang society ba ngin pynlong ïa kane ka flower show ha ka 6 bad 7 tarik hapoh Riangdo jong u bnai June. 6 bad 7 tarik jong u bnai June hapoh Riangdo. Bad la kyrpad ïa ki khamtam ïa ki paidbah thaiñ Riangdo ba kin ïashim bynta lang ha kane ka flower show. Na ka liang jong ka Nongstoiñ Agri Horticulture ruh ka la pynbeit kine ki list kiban ïashim bynta tang kine ki jait syntiew, ïa kaba ngi la buh hangne u dei u lilium, u monstera, u orchids, peace lily, u philodendron, u rose, u succulent, African violet, u aglaonema, anthurium, bleeding heart, bromeliad, u calla lily, u chrysanthemum, u dracaena, euphorbia, fuchsia, geranium, u hydrangea bad impatiens. Kine ki long ki jait syntiew kiba lah ban shim bynta. Kiwei pat ngin ym lah ban pdiang tang kine ki list kiba ngi la pynkhreh na ka liang society, ïa tang kine ki jait syntiew ba phi lah ban wan ïashim bynta. Bad ïa kane ngin sa post ruh, ngin sa, kito kiba donkam, kito kiba mut ban ïashim bynta, kiba kwah ban ïoh, ki lah ban phone ha u number jong nga kum u secretary, ka long 7005842605.